The Shillong Heart Clinic welcomes Dr. Amethyst Bauman, consultant interventional cardiologist, formerly of Medanta, the Medicity. From preventive care to advanced cardiac procedures, your heart is in safe hands. Book now at 9863050899. Ka Office USP Anti-Narcotics Task Force Meghalaya haga janmiat arflight reg rumpang arja penrio kala pha ai ka Kyrwoh bana ka jingyo jingtep na ginong sentian ka kenuhun ki pulit kala penlang ka jingkanra yang sa Snar Nongkhaïi drug Rahul Chetri halowa Rynjah haga jingkanra kat kum ki kendon ka NDPS Act ka kenuhun pulit na ka ANTF Meghalaya ka yo Kurup arajar rufotli ki Kuli Nitrazepam bosongdor pralak arf sawajar tengka but arflight leak senduk saban badan drug heroin kumba ars pa nyo fly gram bosong doar sapunyo lak sapojar tengka hagio bian Shushu la Kurup ru arpunyo jar lais pa tengka kapisa bar ka Kyrwoh la pentep bo Rahul Chetri la yo Phet de kamarti artika ka badan yu registration number MLEW not B sunlight sahunyo haswaban poi ki pulit bar udang ferri hadu menta Kipulit kila kame armut kibrio haka deki jingkanra haka bala suba baki deki kenuan bahe haka kam khayi drug bat ki bakhayi jingdi pun buan na ka wei jala shaka wei pan Habatin pej bahaki ki sharp plus F Ka plus F? haka bam bangi bam duna ki eki bataye kamet namar kata habathiru atau khau kam lo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F haka jingsom Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi panai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko Office Jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya